Haus nem hajar arpau. Ngi pelat ya ke episode ke bakat sao. Ke bakerteng ki JINGJIA ba SHYRKHEI ha ke PYRTHEI. Bad hakane ke episode ngi la ya keren Shapang. Ke ANGLO-SAXON mission. Kene ke ANGLO-SAXON mission kade ke secret meeting jong ki digi elites. Ke JINGJIA kendu shabari jong kita ki brio ki badon bor mesin syari ke PYRTHEI na selendet jong ki government beper. Bad kane ke meeting jong kita ki Freemasons ki balong ki way na ki secret societies. Bad hakane ke meeting ladon ru uway ushipai jong kari England ubiya Mynta. Bad ulong member jong ki Freemasons. Hadin ki jingshem bad ki jingyo sngo jong hakane ke meeting. Ula mino na kani ke secret society bad ula long whistleblower. Ke jingmut jong whistleblower kani kani. Ubrio ubay jing tips ki patba ya ki kamburi jong sarkar bad ki bor pinyat ki bahalor. Une whistleblower ula Iathuh yo Bill Ryan Shapang jingtmu jong kani ke meeting. Baru Bill Ryan ula snaru ya ka video haus nem 8,000 shipau ban Iathuh iki patba ya kita ki jingtmu ba une whistleblower uyo sngo hakapor budon hakani ke meeting baki keren kini ki elites ki politicians jong kari England but ki weide ki brio ki badon Mynta haka secret society ka baki khot the Freemasons. Hakani ke meeting kini ki brio kila episode jingmut but kila plan ban wanra ya ka kanyang jingpang kaban Sdang negeri China but kaban sakta ya ka PYRTHEI brokaway. But haka juru kapor ban wanra ya ka jing ya per jingmut hapneng ki ri kamtame ya kari Israel kari Iran kenang ban nubla ban pen urlong ya ka Thma ba ka balai. Ya kani ke video la plaj hawar jar shipau but pinda pej yiki rukom ja junki JINGJIA ha ka PYRTHEI brokaway ha gini ki por jungi Mynta pin salap bakadon ki ke ka plan ka ban shalendet ban pin ke ka Thma ba ka balai. Ha gani ke video Bill Ryan ula Iathuh ba une whistleblower ula ong yu ba ha gani ke meeting kini ke secret societies kil ong ba ki kwa ban pin Sdang ya ka Thma ha peleng kari Israel but kari Iran but ha ka tu kupor haus nem 8,000 shipau kampat ja kata Henry bun ba ki ong begini ki bor sin char na din ki kwa ban ja kumta but ha gani ka por ke jungi Mynta ha gani ka klemat porong itip bakadon ke JINGJIA kan ad peleng ki Israel ba ki Iran. Bill Ryan ula Iathuh ba une whistleblower ula yosngo baki ong baki kwa man pelaj ka kenja jingpang ka ban longkom ka jingpang ka thakli ka jingpang jingshit hagari China. But nangta kata ka jingpang ka diban sapriang sa ka PYRTHEI brokaway. But hakata ka por kini ki priyo kila ereki para maki hakabaki ong baka China kan siyo pang jingshit. Baro nang ingitip JIU how to snem balalit. JIU na China ka klam coronavirus. Tamba ka buon ba ka conspiracy theory habaki ong makadei ka biological weapon bagi persyang ban test ang ikibriyo. Badon rubo ong baka di ka scam hakaba amdan utaw kanyang jingpang Henry kadi ka agenda ka jong gini ki elites man Sdang ban watlat kuno ban persyang ban controlling ikibriyo daga ba penting yengi badon kita ki klam. Hadu Mynta amdan batip amdan bala ban wat biniya ka Jingshisha Henry baro ngitip bala syapen bor ban ayu tau vaksin but Mynta hadin katugan isnem ngilayu iki side effects but the jingma jong tu vaksin kini gidi baro ki plan ban wara ka new world order ki elites kan persyang karbala ban te yang iki patba hakito ki por bumi gani ka video ka jongi but kumjuru haus nem 8,000 shipau por bo Bill Ryan ula kren ya gani bun ba ki brio ki erki but ki khod yu conspiracy theorists kumjo komba ki khod yang i hadu Mynta. Henry kadang ya ki por Mynta ki brio kelas tang ban sngutu but katu gani kelas tang wad ka Jingshisha. Lada ka ki ka Thma hapeleng ki Israel but ka Iran ka Thma ka bajur ti hangta kinse yatli bun ba kiri kiban ay ka Jingshishan shakini ki artli kiri ka Russia ka Amerika ka North Korea kini baro kiri kinse le Thma paramaki but hangta kalaru ban ki ka nuclear war but kani kan sa penyap bun mut ki brio ka PYRTHEI daga bawan lam ka Thma
bata ka pawan lam iki vaccinations kadi ka plan baro ban pendunai ki brio ka PYRTHEI kata ka depopulation agenda ya ki brio ki bajupet ka channel ka jungi pintip syapang kata Mynta kadang yat kisngi ngilasang banyi ya kata ka Jingshisha but ka plan ka jong gini ki elite su ka lasang ban urlong ko makwa maki ka basngu sang sort par kalong bubuon ki brio kim sangu thu kata but kito ki basngu thuru kim la ban le la control ki brio nadu ki por men chwa la control ban set jail ki brio nadu ki por bi dangret ban set jail ki haki schools ban ai ki da ka bam ka di ka badan da ka bi ban ai ki brio ikita ki vaccination nadu bi dangret hadu kin da larang ba ban snai ki knyang jingpang but ki jingpang bo pher kani boro kadi ka plan ban wanra ka new world order ka one world government ki penting tang du coronavirus but buon na pi haban shim yo tau vaccine kani kadi tang ka plan ban test kumno ban penbit ki brio ban penting ki kanang ba the one mark of the beast the one kata ka por kan suk ki brio ban shim ka ningkong kini higi chu ki brio ki bladap ayu vaccination kini higi chu ki brio ki man sa brainwash ban shim yo pila ban pet ka to ka episode ka jungi ka bangin applied men chwa ki bangi kren chapang ka SAXON mission ba pin sa yo jik penchai shushu Sdang Paw ka Jingshisha wanum long kita ki lang brod ki basakma Lano Ngin Kyndit